ladangan kali pi kat nungut na plan jupi kiba itho ia uni ubriu ngatharai dona ai kiba itho yo uni ude u Joshua Bell ude uwei na kibru hakaperthai ubat tibit tam bantem ya ka violent phitip kat nu ka dor jong ka violent jong ka bela jong hado 100 million pounds hakapisa India kan shong dor hado 100 crore ai kibru kiba sngap ya ka jing tem jong kin ong wow piru pila ban sngap ya ka jing tem jong hapo YouTube don hi la rafi type Joshua Bell hakapor bo perform hakinu kinu concert lane kinu ki theater ka bairung kan long saus pa hado sans pa dollar Nadakan watch kepisa India perkan poe hadu ratusan hajar shane ulong ubarat tibit shisha the finest wilderness in this planet don roki boong bagada ngap ya kan kejing tem jungu sngo kumbangin don hameneng kinjalut kita kejing storm kita kejing pang napo kamen sem jonge hakawai kasngi ke Washington Post kala penlong ya ke research ki organize ya ke wei ka janmet po untem haka theater ka ba heba hakaba kumbakhat san spa ngut kibru kenyam hakata ka theater ki pha argam yu normally haka jeans ke t-shirt ba ketupia bantap ya kadur khamal jungu ki pha tem yu habar jong kata ka entrance lane ka gate ka bajangai kumba spa mitar aa na kata ka theater ki pha tem yu hakata ka jaga ka ba bon bha kibru hakaba kibru ki bon kam ban shim ya ka ticket na banta ban sngap ya ka jing tem jungu kumta kila ya kata ka experiment ba untem sikanta bat hakata ka por sikanta untem ya ka jing tem ka ba bit na ka ba bitam na ka jingla jungu ka ba umpat jutem hakinu kinu ki concert kibu kawai ka sedup kot nak menta ban bu pisah rengkat ka jing tho needed help bat kilak hen ya kata ka por sikanta bu untem bat fitip hadu si hajar khandai phu hunya ngot kibriu ke bayai lengba jongu hakata ka por sikanta ka ba perform hangta ha entrance jong ta ka gate bat fitip kat nungut ki basange ban sengap ya kata ka jing tem jongu si hajar khandai phu hunya ngot man ki por bu untem ha concert ka da full ka theater pin phela ban sengap batang henya ngot kibriu ka basange man sengap ya kata ka jing tem jongu bat haba pej ya kata ka donation box bau kat nu pisau yo lai $4 kawai ki tiket nak mentaban sengap sikenta ka jing tem jung kan song dor san $4 Henry apa tem hangta na barok jeng kita ki 1000 khandai pho nyongut uyo tang lai $4 pila ban mudur ke ke jing du jeng ki biru ki badan hangta kata kadai kapor ke baki biru ki kerke hadok kata-kata tah haga jing kerke haga jing im jongi ngiklet ya ki ke bakong san haga jing im nak kata kadau senge shipang pe sani bha persyang ban explore ne ti bnia ya ke jing shempang jong pi haga ni karta ke ba arpho lai post nem kadai kapor ke bangin senge mat khemi bha ngimde ban long ke ba kerke than haga jing im jongi bat haga takapor ke bangi senge haga jing im jongi ke bangi phai shilade ka ka bade yangi ban le ka long ban shoot ilade ngan gi tho ipi sakawi ka jingi tho khana hangne khanang ba phila ban pensri me yakani ka jingkran jonga hakani ka banta kumno bagan shoot ban nep hilade shisen hakawi ka por don wei usamla utre hakawi ka company ding bat mau ulong uno ding hakata ka company ulat tre la khambon snem hakata ka company mat anda la kham he kata ka company ka sngon ton kam ban bu sa wei unong oding kumta kata ka company kal ashim biang sa wei unong tre ba khamrang ba ban oding ban kham ban he ka supply bar kumjuro ya ka business hadin lai lani sawnai ka company kala ba uta urang ba badang shuwan uot khambon kiding ban ya uta usamla berkumta ke company kala rai ban penhe ya ka bainong jong uta orang ba berhaba uni usamla utip ya kata ka jing penhe nong jong a company ya uni orang ba u komplain ha utrai jong kata ka company da ka boong ba katus nem ngala tre hang ni ngala tre stom bat sngi bat meet Henry andala wan ni rang ba pila penhe bainong yu bat utrai jong kata ka company ula persyang ban pensnguthu ya uta usamla da ka boong ba utu orang ba badang wan thamai ula ban penmi bon sha kiding ban ya ka ba pila ban penmi mapi po jong ni ka por ba shibnai pila man pemi tang chispa likiding Henry mau ulap man pemi hadu arspa likiding berkumta ladanga ainong ipi markat jo hatu kamlong ka ba arsap nakata kadaw ngapan he ya ka bainong jong ni orang ba nada piro pikwa ban he ka bainong khilet ban or khambon kiding berkumta uta usamla ulip hai biang shika kam la jong bad ulat reistom ban od ya kita kiding utri baro shisngi klam sange hagawi ka liangpat habau yo sngew ya kata ka jing sawa ba pomding uta orang ba uat shipang hadin kata ulas sangai biang hadin ulas tang biang berkumta hadin usangai biang kumta uta usamla ulas sngew skemha babanta ngalala ban ot khambon kiding ban ya utu teman shibna lenter kitrei kumta shikumta mau utrei lenter Henry uta orang ba utrei shipang usangap jar shipang enda lakut ubanai utrai ulawan ban pej ya kita kiding kiba ot da kita ki arngut kinau tre da ka jingi skem da ka jingkermen pemantau benai shisha utrai unsupan he ya ka bainong jonga Henry haba upai sya kita kiding kiba ot da uta orang ba kilong kampun sya ban ya kita kiding kiba ot mo kumta uta utrai uklempen he ya ka bainong jong uta usamla
Henry upan he eka bainong jong utau upa larang ba. Utau samla udap daga jing pala ka bakrau. Berulai ha uni orang ba. Kumno pila ban le kumne ba. Ngai osngau ha kapor ma pi odding. Pi oddang shipang hading katukan ni por pila syong thait. Henry mengapat ka odding baro chisngi klem syong thait. Ngado bawan hado balai pai nga klem ju syong thait. Bar sakaway nga long badang samla badang klain kamet kat ba ma pipat bala khamrang ba bala kham temen. Kumno ken kani kala ban long. Utau rang ba usupai ya utau samla bat usur khir munyu bat uong ya utau samla. Haman lagi por ki banga syong thait nga shim ya kapor pan shoot ya usdi jonga. Pi ha ka jim jongi kamlele kat no khrau philo kat no ka jing klan gam met jong pi Henry ha ka we kasngi pin salong ki bat temet na kata kadau persyang ban sangat ha ka jim jong pi bat shoot penep ya lau jong usdi kabamut ngide ban pej bha bat kmi bha ya la ka jong gam met jongi mat persyang ban pentebit bat penjana ya lade shoot ya ka jabing jong pi bat wanam sangat ya ka jing pule jong pi shim ya ka jing nang bat ya ka jing shampang haman la ka klip mat ha ka jing jong pi kan mau ya kan ni baka jing jengi kam de ka jing mare ka balangkot Henry ka de ka marathon na kata kadau persyang ban sange halaka jong jing jong pi pej bhai la de kmi bhai la de ya ka sap ya ka talan jong pi pendon kam bhai ya ka batu nang ya wat ya ka jing start kham tam ya ka jing start ka ba kan jaman se ngin sai kan do pi hakwe par ki video tu ble ungkur khoi pi